Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Ka kinhun nong mikmat jong ka North Eastern Hill University Teachers Association ne huta po ka jingyalam u Professor Lakhon kma ha gasngi ning kong kile kendo u menteri katnat puli puthi ka jila ba lakmen rimbui. Hasil Secretariat banikran halor shibun ki kam be dei ba puli puthi ba ka jing penyat kam skul ba. Hagani ka jingyalang kani huta la pensngo yikimat ikran ki biya dei ba ka jing penyat puli puthi academic governance ka bha ka miat jing nong trei puli faculty welfare ka jing trei kam jing skul ba bar kimat policy ki bakta ikinong hikai ba nong trei bom dei nong hikai ka kinhun kala pentip ru ya menteri halor ki jing ja ba thamai ya po ka seng ba ka jing thungi ki unit ba thamai ban penskami ka jing trei lang bar ka jing mikman Uba lakmen rumbui la penti kena ya ka kinhun ba ka sarkar jilla kanang yai beteng ban kershan ki skul ba bagi jaka puli puthi bar kan bishar benia ikimat balara da ka jing khya ka badai Ula ban juru ya gajing don kam jung gajing ya mirjung mut ba gajing tran pai ba apdeng ka sarkar bar ki kanhun puli puthi kanang ba gajila kan don ni gajing long bas kham bar gajing ki ushaprang ha ka puli puthi ka jing yalang kala kut ha gajing mut lang ba ondang don shu shu ki jing yalang ban yakran bat ban pen bet pai ba ki jing e balara da ka ne huta ha ka rukam ka berhenti bar ka ba penyat pai ba Nihusu KSU Nihu unit Nihunsa Nihu non teaching staff Nihu Teachers Association yang kedua yo Minister of Education ba Lakman Rui ban penpau ka jing wangi lap mentah apa Nihu nama apa Nihu ngimdon VC ngimdon provisi ngimdon registrar ngimdon finance officer tamut mentah ngila dong ngimdon kli apa Nihu tamut jai ente ko university ngimtip menubun ba kli ban pesngo ya kata ngiwan ini ba in shimkhya ya kene kam khamtam bangi ladon kam acting VC hapoka campus ladam de acting VC ru i PVC tura i hapan sini hapoka campus ban tre ka kam jong VC namar kat kum ka statute jongi kaum lada undon VC upro VC lene ka pro VC de ban tre ya ka kam VC ndeng kumangilai i family marak di provinsi jongka tura campus impen pau ka jing smo kwa jong iban wan hang ni hapo headquarter bantre ya ka kam jong visi kata ka wara jing yang ni nomor ka statute ko ambel ada undon visi provinsi beden tre kam ka kam de bantre ka kam visi tamu lada i shim kumbalong provinsi mai imla ban kentat yang ni ka kam kum provinsi hapo ka headquarter namai hap trehi ka kam jumu VC nomor VC undang hapo station la South Spa arpo arsni tek ni kwa ya kata ban pusno hawat ka kham kongsan ya bangi pusno ba ide ban shimkhya ya kane ka kam hapo ni hu nomor filai na do tigi anar usne marja arpo sa November order jing ya khi ikna jing ya sha ngan nak ta ka jing huri ura hapo ni hu hadu mentayo shukla ipat weng hak juga por ka inquiry committee ka report ru ka pak ni pada penpernah di haki pai bang ngintip kai ka outcome jang kata ka inquiry committee ya kata ru ngila kerpa di register ba lada kalong in shimsha ba ka Ministry of Education Government of India ban pelait ya kata ka report pengintip kai ka dan kata ka report ba hak juga por ban weng sendon yo Profesor P.S. Shukla kumu VC jang kan ni hu namar mentali la South Spa arpo arsni umdan hapo headquarter umdan hapo ka pot usam jaka mekalya tangba udang sim tulap thik pathik ka penpau ba kadika jimput sap ya ka pisa jang ipai ba namar ka kam jong tre higi PVC hapo Shillong shoba un resign but PVC tura ngai isim ba ya ka tulap kumbu VC klam dan hapo ka pot usam jang mekalya ngimte bale ka ministry ka sngap jar lese kam kwa ban shim action lene kam kwa ban wengi ngimte ka e ka daw ngai ni kum ki na hikai kum ki non teaching staff kum ki student kum ki non functional jang ne ka jala jungi ni shim khya wa ka ne ba hapo ni hu headquarter ngim don kli don uwei ubriu ban shim yakan no no rai kham tam bai de ba ki fellowship bai de ba ki project bai de ba ki proposal jungi ban bo ba de ba ki medical leave ban declare ki result ter ki kam ba de ban le man kasni ban le ya kata ka kam ni ita ki kam don kli hapo ni hu namar PVC Shillong ke basula resign nanta Shaban resign Clapton registrar temu ngimdon registrar ngimdon finance officer sudah bewe DR bapet lang ya kata ka finance department company ka jing nadong shadong na pipet ka jing jong student ki jing jong ki nahikai ba ki non teaching staff kala poista kam tamba kini ki por yang iba ki non teaching staff jong ki bade casual dan ki contractual
nak hatla khatat ring mata kipat yo tulak jong bunai Disember. Balai nomor undon beri huntai ban proses ya kabil jongki. Undon beri ban approve ya kata kapisa ban siu tulak beki. Undi tang kata lesing ngimtip hiru ba don pisah nem don pisah ban siu tulak beki. Kata rung ngimtip nomor undon kli akoni.